Kajing melin ban penher iki kubor ham saya kala ban long kum kakam kabaya lamba kala ban yo paj ba. Dang shen laong bakawai na kadur kabala idit ya kadur jong ukermen uria bad u doktor bad skep merbo ha kabala tho ba wer la ba ukermen uria unmi bujli yo doktor bad skep merbo bad kane kalong kadur kabala ya lamba kala ban yo paj ba. Na kaliang uba kermen ulapan pau pada kapapa ha ka kerwo kumni kajing pensyai syaki paj ba. Nengkong ngai kuble ya pi iwei pa iwei nadu kirang ba adu kisamla lengba da kane ka kerwo ngadon kumne ban pensyai syapi ki paj ba ki bakwa ya ka jingtip ka bakham bania nanga ha ka bakibun nap deng jong pi kila message nga ha ka WhatsApp Messenger Facebook Instagram badru ki balakol halor ka jing sapriang kadur bangala ban mi bujli ha ka jaka ukurtong jong ka Voice of the People Party uba bat scammer bo ha ka election MP shiteng samoy jong ka Shillong parliamentary seat. Na kaliang ka jonga nga kwa ban kerpat ya pi ki paralong ki bangam don ka jing ithu ndrei ka banga shim kum ki paralok ki badon ka men sim ban syakri ban a ka jing tip sya upaj ba lengba da ki social media account ban shim ya kani ka jing pensyai ban pathai lang syaki account ki jong pi ngam kwa ban penrem ndrei nga kerpat na pi ba pin kiar na ka basna ya kum ki tu ki jing pentip bat ki jing pen sapriang ru a ka ju kapor na mar kim don ya kanu ka jing shisha